ba di tulan lingdo menteri shnong mau thau yang nong tua Southwest Khasi Hills District bu samla SD lingdo mar Shillong haringkat ke jinge dan lang ki pat ba menta ka singi ka khandai tarik unai lur arhaja arpsa kila penshai pat ba hadien ba kila pelong ya ka dorpar kila penshai pat ba halor ki kat tu kat ni ki jingdan kam hapo shnong da ka ba pen iru da ki kot kisla ban penshisha ba kum ka mau thau yang nong tua kiladan laki kot kisla nadu na ka district council bat na usiem ka hima maharam sim ship ba kiladan laki jang ki jing itu bakerpang na ka mau thau yang nong tua kaladei ka shnong papura hakajo ka por menteri shnong mau thau yang nong tua ulapan iru ya ka kot nadu usnam 8000 henriu ba kaladan ka jing ya penbet hapadeng ka mau thau yang nong trau bat ka mau thau yang nong tua kaba kum ka dorbar jong ka sinong mothau yang nong tua kaba ngi penlong hagre ka step khandai tarik jong udah benai kaba khandai jong nus nabar jar kusau kaba kum ka dorbar sinong rekat da ka jing su thulang kaba ngi lepan ya terenti ya ki kam jong ka sinong hage bedai bat ki bubun ki jing don kam bat hadin bangi la dep ya kaban ya tai sani bha ya ki jing don kam kaba hapo ka sinong ka thau te ni don ru hangne ya kaban penshai halor jong kato ka jing kenok la ne ni la ban ong ba ka de ka jing bom nyeu jong ka sinong mo thu yang nong tua nong trau yang ni kum ka sinong ba ni la don hila ka jong ka bor susar sinong bat nganget ba na pedeng jongki ru namar ba gila dai bantip yang ni namar ha na do kisnam ki ba mensua laki khat phra la ne arpho snam ngila banong ba ki dorbar sinong ru ngile panya halaki jongki dorbar ngin chemle tur klarsu bat ba kadai na kadaw le se bang nakaliang jongi kum kinong yalam sinong jong kamu thayong tua ni pelait leng ba ki social media kum ka jingkerpat ki bor sorkar bang ipen i bang ila don la ka jong ka bor sinong na do kito kisnem le se ki bapet ki la yo i ba handre ya ki skim sorkar la bandong la ration nang ta ka sispa sngi ka ba nyempat rung ha ka kerteng jong ka sinong muthu yang tua handre ni dang suya bamlang kum ta bat ka mathu yang trau bat ni nging nom khlem keno ru ya ka mathu yang trau bakam ai yang ni handre ni su kwa ban pen i leng baki lat sosial media ba ki bor sorkar kin yo i bat ni buru ke jingkerpat bakin yarap lem yang ban pen yo ya ki skim sorkar halaka jong ka sinong haka kerteng jong ka sinong mo thoyang no tua te henrei haka to ka lai phu tarik bang yo i leng baki lat pathai khubor baka mo thoyang no trau ka pelait kumto da ka bakeno yang i ba nakaliang jongki kim itu yang i kim patip ya kata ka jing pen baik put pen baik sam lande ka jing pia sinong tenrei ha ka de por da ka jing pen sisa ka bakum ka dorbar ha ka de step ni wanra iki kot kisla ban pen sai leng ba jongki social media ba ngin pen i menta ya ki kot kisla ka ba kum ka sinong ngila don te namar kata kajingnya penbek yau put usam kane ka deka kot lane karai dorbar kabalalong haka arterik ubenai agos hasunam arjar riu bat kane lalong ka dorbar kabala pelong daki artli kisnong mutu yang notwa bat mutu yang notrau haka por kaba iba primus leng do idang long i menteri haka sinong mutu yang notrau te hangne la tho ba daka jinga suk ya sain laya benta laya pia yo putusam kat kum kiput sodong tementangi pen isena hangne ba upus susar senong nila da ka bang laya pen baik lang nila yo bat kum ju nila yo ya kajing pen scam na usim maharam sip usim la pen scam yo no putusam kaba haka motu yang nong tua kumba ladab ya pia baru atli kisnong nang ta susu ban pensisa hangne ba ka district council kala itu ia kasnong mo yang nong tua kum kawe na kisnong ki bahapo Southwest Khasi Hills district
nang ta kawepat kalong kasanat menteri bau sim maharam simsip ula ai ya kadeka sanat menteri kum kajing penkubor yau menteri hakasinong mothoyang tua tin alor kata kalong hakabangiwan hang ne om bangiwan ban kan tho ya kasinong mothoyang nong trau han lane kan tho ya no han rei kum bangiwan wat pen i ya kidi jing sha lang ba kini kikot kisla bat kum ru bangibu kajing kerpat ya kibor kibadai kami ya ka bha kamiat jong ki nong song sinong kham tam ki bor sarkar ba kin phia yangi ya ki skim sarkar haka kerteng bapura jong ka sinong mothoyang nong tua kumbang ila don ki kot kisla ki jing pin sisa ki babyang te namar kata bat omsu ba kandang phia yangi haka kerteng jong ka sinong mothoyang nong trau kata kadika jingkwa jongi kum ka dorbar sinong ba kibor bade pek kiniarap lem ki longying kuba arphu sau tali ki longying kiba la don ha kadika banta naga banta ha kadika sinong mothoyang nong tua bat kumjuru naga banta ki jingdon kam kaba ngijuyo ha ki por baro bat kita ki longying kaba ngidon ki numbar ying bat kumba ka mothoyang nong trau ka ong yangi ba lanai ka penpau ba kadang don tang kita gidong te nakaliw jong yingi ong ba nginom tur klar ya kata kajing don dong jong ki mothoyang nong trau laki la bandon ka noteli ki dong nginom la betip hanrei kasnong mothoyang nong tua hi kadon la ka jong ka bos nong ku samla jong ka snong keteng ka di es dum pando ngayang hang ne ban kersan ya kan ka jing pen i la ka jing pen sisa jong i rang ba snong ba ngila don la ka jong ka snong kum ka snong mothoyang nong tua rengkat kini kikot kisla ka jing pen sisa ke bang ila yo ka jing menjo na du ka snong mothoyang nong trau ban pia yu put usam nang tang ila yo ka approval no usim nang tang ila yo ruwat ka jing itu hadu ka Dorbar district jong ka kasih ya kepada ka HADC te ngidon la ka jong kasnong pat bang yu i hagila ta bor ba kasnong mothoyang nong trau ke ong ba kidon la ki kentot bat kane ka kenten jong kasnong nong tua jong iru kami hang tu te ngasu kerpat da ka baborom le pensai da ka baborom mi ki rang ba jong kasnong mothoyang nong trau yo le se fikum ong la ne fikum kam kentot ya kan kasnong jong i te mentak ma pilayu i kin hikot kisla ke jimut sisa ba yo le se fikam kata ka kam jong pi ba ka de ka dong tua te totep subha totep ba menta mangi kasnong mothoyang nong tua yim dai ka kan tua cha kasnong mothoyang nong trau ne don la ka jong kasnong barangkat ki bor sensasno